64 kumle pibaro kinokrasyan jo kanisor lovor channel kanika por kabamenta ni don hang ni ha Abdul Kalam Memorial Park kabadon ha kathan pen usla ha karaj sabong ha kasnong siet bakon kadon hap surok ma pangkamon wa pihir sadauki kani kapak kalong ka internet handu kata-kata bat kalong ka bahatamna ka benta kitu ki bakwa ban li alam kai ki khun ki jongki lani kitu ki bakwa ban piknik namar ha kani kapak ki don sibun ki jaka ki internet pila ban penlut por hang ni bat kayeng kasem bat ki khun ki ti ki khun rit ki jong phiru ha kani kapak pila ban penlut por baro singi hang ni ki don ki dinosaur ki kaleu ki don ki ser ki skei uklau hati ki jingking ki internet nang ta ki don bat ki pung ki internet ki jingking ki la thau da ki sit nang ta pila ru ban wan yalam kai samla jong phi chani nang ta ki don skini kiling pila ban syong ling hakador ka babit nang tala rafikwa ban chuan khwai hang niru ti dok kha ki babun isya ya phi ban wan khwai ta ma phi ban siu hakador ka babit na ka ban tap phin khwai kan ke jaka pila ban nya ling nang ni sa te ka jinjrong kan ka pung ka long ba as pa mitar ai te ka long ka ba safe ba ba phin syong ki ling jong phi phin alam kai ki family ki jong phi don ki swimming pool don ki jaka ki babes ki jaka ban shed piknik ki ban kre bat ki jaka ki ba la ban penbit penbiang nya pi restoran ki toilet bat ki wei di habanga ngawan ngapoi sakani ka jaka klem poi perkat habang rung kani ka pa kaman sim ke jonga kadap de ki kemen ngi paro pinyawan kani ka pa